kan ka por nga pen pau ke jing ai ngu yo blai bala pen la yang ka met ka koi ka bakhia pat leng ba kan ka good news tv jong ka jing seng samla ki jipi sinot sep ngi pan yo ban ya samlem ya ka khubor ka tin ke jong blai ha kan ka por ka pamenta pat nga pen pau ru i ka jing priang sobha yang hilang baro ki ba pej ya kan ka good news haman lagi por te ka benta ka bakan long ka kubor hagan ka por ka bamenta ka dei shapang ka jinget baskem ya pensyong nong rim ya gane na ka kitab ku jong Daniel kal nong ka balai ka dekot ka bakat reu hadu ka bakat nyau ki kenten ki ba ongkum ni Shadrach Meshach padu Abednego kila ya thu bat kila ong house im ko Nebukadnezar ngem don kam man jubab yame hakane lara ka longkum ta ublei jongi ya ubangi syakri ula ban pelat jengi na ka lawarding pala thangrehem un pelat jengi ro na ka ti jongme kusim telengba kan ni ka benta ngabu ikan ka phang ka jinget ka baskem Shadrach Meshach pada Abednego ki wei ki langut ki samla jiu ya ka ba ki la sha ring rau ha kari Babylon house im Nebukadnezar bat haba kini ki samla jiu ki ba syakri yo blai bat ki bala nget yo blai ka jim jongki ki bala madru ya ki jingker ku no blai bari ki kam ba ki jong blai ka jim ka jong ki pat ki long ki ba krau ka jinget ha ki por baro ka jim jongi par kala don ka por ka jingjia pa ha ka wei ka sngi haba u Nebukadnezar sim ula khot bia baro tu ka madan dura na kam ta ba baro u ki ba ring mensim ki dei ban syakri ya ka to ka durblei ya ka ba mau la penyeng ya ka bala shna de ka ksier kam ta u Shadrach Meshach pada Abednego ki don lang hangta bat kila don ru ka jing maham para da manu ki bom dem ki bom ngu ya kata ka durblei jong Nebukadnezar on thangno ha kata ka ding kabar hem pat omdon ubala ban light nakata pat omdon blei bala ban plight nakata kading ka syirkai haba ka por kala day ka por kala wan ka jingkhot hakata ka jing syakri blei ka jongki pat laput ye ki jingput baro hakata ka por ki jingpen sawa pat baro kilia dem Hendrai Shadrach Meshach pada Abednego ki klem shem la dem ya kata dur play. Hendrai ki yeng ha ki jaka kabaki ki yeng. Bat la khot ya ki la mudo ya ki. Palada kim dem sakan ka sen ka bakadu. Devan thang perhem ka ding bat pan thang ya ki hangta bat kin sa yap tu. Hendrai la wan biang ka jing perta ka jingput ya kita ki jingput barok khoj bat kini ki langut kem sem la dem bat la sim ya ki barok langut bat la penrehem shu ya kata lawat ding bat la thang ya ki bat kinang lang ya kemen ya risa ba ki la yap nai ki yo i padon sama nur manu kata ka lawat ding ki ba yat lang bat kini ki samla jiu barok langut pada ka jinget ka baskem kini ki langut ki samla ta ka jinget ka baskem mau play bat lada ki la thang ki ka ding ro ki don ka jinget ka baskem mau play un pelat na ka ta ka ding bat na ka ti ka jong usem bat paro langut kini ki hapan sepat na ka to ka ding bat ki la pen benas non usem om dei manu om dei ban ya kren ben ya ublei jong Shadrach Meshach pada Abednego tang na ki langut ki samla jiu ki la pendon burom
ya ublay ubaim. Kajingai ka don la ka nongrim. Habang ingai. Kadai ban don ka nongrim. Day pasu yang ngai gremar. Nani pasu yang ngai bit. Rai kajingai ka don la ka nongrim. Kajingai ka jong Moses. Exodus kal nong ka basau. Ngilaban lap. Syapang kata. Para kapor ba ublay la khot yo Moses. Panyalam no eki kun Israel. Na katu ka riklau. Par ringkat ha ka jinyalam ka jong blay. Nrai Moses u shepting ya ka bor ka jong Pharaoh. Wa blay la khot ya u eu tu ka ti jong me. But Moses u dingdo bread ya ha ka khendau. Pandala bread ha khendau tau dingdo la klap seng. Blay lo ong u kener no la jong ka ti ka jong me but bat no tu dong. Nau tu jong ta upseng. Bat ula kela dingdu biang. Pada kata Moses. Kajinget jeng kala krau. Bat ula nget skem. Pau blay salah ban pelaj ki kun Israel. Ta kita ki kamba. Pada kajing don nekat. Kijong blay. Moses ngau slur. Pada kajinget jeng kadon cisha ka nongrim ka bas skem. Pau blay don ringkat. Bat pau blay ula penpau kita ki kamba ki bakrau. Habang ngilej haka nuga senong. Habang ngimtip ya ka lenti. Kabang ngimpat juyaj menu. Hanrai lada uta utrai senong. Unya lam yang ngaya pi. Ong ya syae pi lej. Ladang ong hangta. Bat ma uta utrai senong. Un saya lam yang i. Bat ngidon ka jingej. Ba une utrai senong. Un saya lambai jangi. Ha kata ka lenti. Kabadai banyai. Bat ngin sapoi. Ha kata jaka peringet skem ula penyelam ini namar udai utrai senong ubal experience ma ya ki lenti ki sinking halaka jong ke senong nginget namar ba ngitip pa ula panle ya kata ka benta ha ka jing sakri ke jongi yau blai habang i sakri yau blai ngi mane yau blai ha ka jing em ke jongi mar nginget skem ban ngitip skem ba don blai nginget skem ba day ublay ubala thau ya ka pertai pat kham tam ula thau yau breu ngila ban sem na kitab Genesis kelong ka ban kong pat ka baar idon kata ka jinget ba ublay ubala thau ya ki baro pat day ublay ubala thau ya breu day ba ukala nangno nani wan nangno ndai ki day ki jing thau baro ida ki jing thau ki ba kodor ki jong blai ni don ru ka jinget ya ka ba u jisu ula ban penmi pat haden jong ka jing yap haden ka jing yap ka don ka jing mi pat yones khat weilenong ni la ban shem ba u jisu u pen empat ya u Lazarus ula yap pala tep ya padula don ha ka jing tep saus ngi parwa jisu la yo e kata ka kubor padula lej pada hangno pala tep ya Lazarus kilia lam ya Lazarus sakal ta ka lum jing tep ha kata ka jaka pala tep ka pala khang do mau khang mdau la poi la ong ya ki saus ngi ula don hang ne pat menta ula iutung paru jisu la hukum ya ki to pentelun no to weng no ya to mau khang jong ai jing tep pat kila le ya kata pat u jisu ula ngu ula duai hau kpa uba habneng pandala kut ke jing duai ula hukum ko Lazarus to mi no pat u Lazarus ula mi no na kata ke jing tep ni don ka saki ka ba krau ni don ka jinget ka ba shisha Pau Jisu ula ban penmi pat iki bayap. Day kaba shia lap mano handrai kadai kaba jia shisha bat kaba long shisha. Kaba kham krau shu kalong. Kaba u Jisu dala dehi ula yap. La syasa nar pnai ula yap. Ula yap la tep ya u. Bat ka sngi kaba lai. Jisu la pen pau ya ka buram ka jong blai
Pada kesengi ke balai ulam mipat. Pat man la kasnem ngirakhe ya ke Esther Sunday. Pau Jisu ulam mipat. Pat ndau la mipat lai sengi dai bu ja hey. Uri hey. Handrei Jisu la pau khmat kisenran pan pen sisa pau la mipat. Pat kidon ke jing artatin kum Thomas. Yo baka dai karngai. Ndrei ula hukum ru ya Thomas lara usngau artatin. Kta ya gidin prek ki jonga kta ya ka krung ke jonga ka balamong. Bat kala pengej ya Thomas na ba ula yo ek pan kta ya ki kti ki jong Jisu. Jisu sha so ba ban pensisa kwa ban pensisa usha e kata ka jing pensisa. Pada Thomas pensisa bat ulang ngej. Bat ula long usakri ba mentoy sisa na kapenta ukres. Bat ula im berkisendan sau posngi. Kat ship na hitam ula im berkisendan boleh kenduk. Yaki ya jim joki ula yai pergi adu sau posngi. Pan penting kena sisa ba ula mipat. Pat umdai karngai. Umdai shui baki yo i bakla. Sio i kumnur handrai ulam mipat sisa hadu sau pusngi kata kala nang kam penting kena syu. Pau try jungi Jesus Christ ulam mipat. Namar kata ka jingai jungi yo blai. Ka ai ka jingkermen. Ya ka jingem ka bamanta. Bat ka jingem ka bansawan. To blen kerku. Na ka benta ka burom ka jong blai. Amen. Tungin ya tuai. Au blai ku paj bam neng. Ya ngu ya me namar ka jing e pat jing isnai ki jome. Mela pena le jong sakri jome. Pan pendep ya kan ka kam ka mela sania. Na kam ta banya sam ya ka kubor ka babha. Na ka tien ka jome. Patu ai bangin long ki bang ngech scam. Pa me long blai wa em sisa. Me ublay wala tau yang hi. Pat me la tau na ka bentai yala de. Maka tablay ai ngin long kita ki jing tau ka penso bahaya me. Ha ka jing ka jungi ka man la ka sengi. Pat ngin em ka pertai da ka jing kermen. Ya ka me la kular. Utrai ngi susu kular. Pa un long ringkat pat ngi. Hadu ka wai no jong ka pertai. Maka tablay ngi ngech kem. Pa me long ringkat pat ngi. Ha ki por baro hadu ka bakot jo ka jim ka jongi pelaj no yang ini ka por ka jingker khu jome to ai ka jing e ka jong blai pa ka jing e ka dap yang jong try yu Jesus Christ lem ka jing slok ka jong mesim ko to ai kin lai ken jong sa rengkat par ngi we baro nadu menta par jaduk arta bom jukut ru amen.